Da kalikal notis pha usngo bhalang cha Winston Ispala ban panma ban siu hadu chispa klor usumput menteri rangba kajela usngo bhalang dhar hanin langba ki muktiar ula pha lekal notis cha Winston Ispala halor ki jingkatho jong u haba yakren bat ki nongtho khubor laong usngo bhalang dhar de spokesperson ke BJP bat RSS bat udon ti hakikam khayi be ain nadu udoyong bat hadu ki drog bat dadon ka file ke CBI percaya bat yakane utip hakapor ba udang long kum UMP bakila juwan keli na bat kane ka file kadon halor ke mej jong ke CBI hakane kalikal notis kalaong babaro kini ke bakentho kala khata ya ka kerteng jong usngo bhalang dhar kum ubami khmat paiba hadu ka burom jong khmat ki paiba kumta ladawa na Winston Ispala ban panmap da ka ba tho da kasithi da ka ba pha pemi hakikot khubor bat da ka ba kular ba unom le shu yakum kini ki kam kan tho bat ban siru hadu chispa kru tungka kum ka bai panja borom news ngi lai por Winston Ispala ban le yakane bat lada umle yakane on le chaying bisar hapo ka section laispa san huai bat laispa san phunriu ka BNS arja apply